Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. 10 ngut ki samla rangkynsa jong ka Balang Katholik, kiba la aiti ïa la ka jingim ban shakri ha ka Bri Sohwaiñ U Trai, ha ka 19 tarik mynta u bnai Kyllalyngkot 2019, la pynkyntang ïa ki kum ki Lyngdoh Sohblei ha u Archbishop jong ka jylla niam bah Shillong, u Most Reverend Dominic Jala, ryngkat ka jingsakhi lang da ki phew spah ngut ki paid riewngeit Khristan na ki parish bapher bapher. Kiwei de kiba ïadon lang ki kynthup ïa ki Lyngdoh Sohblei bad ki riewniam kiba la ïalum lang ha kane ka sngi ba la pynlong ïa ka lehniam lehrukom ha phyllaw jong ka ïingmane jong ka Cathedral of Mary Help of Christians ha Laitumkhrah, Shillong. Kine ki 10 ngut ki deacon kiba la shah pynkyntang Lyngdoh Sohblei ha kane ka sngi ki kynthup ïa u Father Don Bosco Kharmawlong, u Father Starlight Khongset bad u Father Ksankupar Khongwar, kiba dei na ka jingïasyllok Society of Divine Saviour. Ki saw ngut kiwei pat ki dei na ka jingïasyllok Salesian of Don Bosco, ba kynthup ïa u Father Primus Syiem Khongjoh, u Father Michael Khongngaiñ, u Father Pyndeilang Khongkhlad bad u Father Richard Louis Rapthap. Ar ngut na ki pat ki dei na ka jingïasyllok Society of Jesus, ba kynthup ïa u Father Barrister Khongremmai bad u Father Moses Khongwir, katba u Father Lambat Marbaniang pat u dei na ka jingïasyllok Diocesan. Kane ka sngi jong ka jingkyntang Lyngdoh, nga kwah ban byrson lang bad phi khyndiat halor kawei ka bynta jong kane ka deiti jong ki Lyngdoh. Bad kaba ïadei bad une u snem ruh ha ka diocese jong ngi, ha ka archdiocese jong ngi, ba ngi buh ïa u snem ba ngi phai sha kyrpang eh sha ka Eucharist bakhuid. Kine ki Lyngdoh kumba ngi ïohsngew ruh ha ka jingpule kaba ar khamtam eh bad kumjuh ruh na ka gospel, ki long kita kiba bud ïa u Jisu Khrist, ïa uba U Blei U Kpa u la thung ban long kum u Lyngdoh Rangbah. Ngim lah ban long ki briew kiba shim ïa ka jaka lane ban long ba klet noh ïa kata ka jinglong lyngdoh jong u Jisu Khrist. Ngi long ki nongshim bynta ha ka rukom ba kyrpang ha ka jinglong lyngdoh jong u Trai jong ngi u Jisu Khrist, uba khot ïa kito ki synran jong u, kumba u la leh ha kato ka miet khawai khadduh, ban leit ban pynbynta bad bteng shuh shuh ïa kaei kaei kaba u la leh ha kata ka miet khawai bad kaba u sa leh pat ha lum Kalbari. Te kine ki Lyngdoh nangne shakhmat kin sa long ki atiar jong U Blei ha ka balang jong ngi, ba kin lum kin lang ïa ki paid jong U Blei ban lah ban tyrwa ïa ka jingkñia bakhuid ka jong U Khrist, ban pynbynta ïa kato ka jingkñia kaba jingsiewspah jong U Trai jong ngi Jisu Khrist, ba ha ka kyrteng jong U Jisu ban ai ka met ka snam jong U Khrist ha ki paid riewngeit jong ngi. Te kyrpang eh ha ka jingkñia Mass bakhuid. Na ba sdang jong ka jingkñia Mass bakhuid, ki Lyngdoh ki wer, ki khot, ki lum, ki lang ïa ki paid jong U Blei. Ki paid jong U Blei ki wan ban shim bynta ha ka jingkñia Mass. Ym dei marwei marwei la ka jong ka jong ha la ki ïing ki ïing, hynrei em, ki wan lang ha kawei ka jaka, kawei ka ïing, ba long kum shi ïing shi sem. Bad u Lyngdoh u paw ha kane ka jingwan lum lang jong ki ban pynbynta ïa kato ka jingkñia jong U Khrist, ha ka kyrteng jong U Khrist ruh ban lum ban lang ïa kine ki paid jong U Blei. Ha kaba u ong, U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit jong U Blei, ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kan don ryngkat bad phi. Kata ka bor jong bakhraw jong U Blei ka dei ka bor kaba khot ïa ki briew baroh khoit, ba teh song ïa ngi lyngba ka baptisma. Bad man ka por ba ngi lum lang, ngi pynpaw shuh shuh ïa kata ka jinglong shi tylli, shi para, shi ïing shi sem jong ngi. Ka lynti ïaid ka long ka lynti ïaid shi jingim, ban ïai lum ïai lang ïa ki paid jong U Blei, bad ban pynpaw ïa kane ka jingïatylli jong ki paid U Blei ruh ha kato ka jaka haba ngi wan ban tyrwa ïa ka jingkñia Mass bakhuid. Te nyngkong nyngshap, kane ka jinglum lang bad ka jingpyni ka dak ka shin jong ka jinglong shi tylli ha ka jingkñia Eucharist bakhuid, ka dei ka deiti kaba kyrpang eh jong u Lyngdoh ruh, ba kat shaba u leit pyrshang ban pynïatylli, pynïasuk, pynïalong kawei ïa ki paid jong U Blei. Bad shabar jong ka balang jong ngi ruh ban long shi tylli bad kiwei pat ha ka lynti ïaid jong ngi ban pyndep ïa ka saiñdur jong U Blei ha kane ka pyrthei. Ka jingaiti jong U Khrist na ka bynta ka jingsaitkhuid ïa ki pop jong ngi ka long kaei kaei kaba ngi peit bad ngi wad ban ïoh bynta ruh ha kaba ngi wan ban shim bynta ha ka Eukharist Bakhuid. Bad u lyngdoh u long u atiar ba la buh kyrpang ruh da U Khrist lyngba ka balang, ba un long uta u nongïasaid lem na ka bynta ki paid jong U Blei. Bad khamtam lyngba kawei pat ka sakramen jong ka jingmap ïa ki pop, ban pynkhuid ban suba ïa kito ki briew baroh khoit, kaba wan ban ïoh ïa ka jingmap ei, ka jingisynei ka jong U Blei lyngba kane ka sakramen. Phi kloi ban burom bad ban kohnguh ïa u Lyngdoh Sah Jylla bad ïa u bahalor jong phi ha ka hok katkum ka hukum. Hooid, nga kular skhem bad nga kloi. U Blei Trai Kynrad, uba la sdang ïa kane ka kam kaba bha ha phi, un pyndep janai ïa ka. Phi kloi ban burom bad ban kohnguh ïa u Lyngdoh Sah Jylla bad ïa u bahalor jong phi ha ka hok katkum ka hukum. Hooid, nga kular skhem bad nga kloi. U Blei Trai Kynrad, uba la sdang ïa kane ka kam kaba bha ha phi, kular ban kohnguh, ban burom bad kohnguh ïa nga bad ki nongmih pateng jong nga. Hooid, nga kular skhem bad nga kloi. U Blei Trai Kynrad, uba la sdang ïa kane ka kam kaba bha ha phi, un pyndep janai ïa ka. Phi kloi ban burom bad ban kohnguh ïa u Lyngdoh Sah Jylla bad ïa u bahalor jong phi ha ka hok katkum ka hukum. Hooid, nga kular skhem bad nga kloi. U Blei Trai Kynrad, uba la sdang ïa kane ka kam kaba bha. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Maria Bakhuid, ko Kmie jong U Blei. To duwai na ka bynta jong ngi. Bad to pynkhamti ha ki ïa ka bor bad ka iktiar jong ka jinglong lyngdoh sohblei. Khnang ba kine kiba ngi tyrwa ha me, ko Kpa ba ïeit shibun, kin ïoh na me ïa ka jingsynran, ka jingpyntip lynti bad ka jingkyrkhu shi lynter ka jingim jong ki. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen.